Ki khubor ka Batesi TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka sur ki paidbah jong ka shnong Nongspung kaba hap hapoh East Khasi Hills District ka la ai por ïa ka Khasi Hills Autonomous District Council 15 sngi ba kan tuklar halor ka jingleh donbor u Acting CEM ka Hima, lym kumta kin tur paidbah shapoh ka office KHADC. Haba kren sha ki lad pathai khubor, Bah H Marwein ba mihkhmat ïa ka sur ki paidbah nongshong shnong ka shnong Nongspung u la pynpaw ba ki paidbah nongshong shnong ki la pynpaw ka jingsngewsih bad ka jingbitar halor ka jingweng noh u Acting CEM u Sordar ka shnong khlem da tip ïa ka daw. Shuh shuh Bah H Marwein u la ïathuh u Acting CEM ka Hima Nongspung khlem pat da don ka Executive Committee jong ka Hima u la shu weng jubor ïa u Sordar shnong, kumta ki la kyrpad ïa ka KHADC ban tuklar ïa kane ka kam ban ïoh noh ïa u Sordar shnong ba pura. Na ka liang u Bah M Marwein u pyntip ba ka sur ki paidbah jong ka shnong Nongspung ki la ai por 15 sngi ïa ka KHADC ba kan tuklar halor kane ka bynta, bad lada bakla ïa kane ki la rai ban ïa mih paidbah ban leit tur sha ka office treikam jong ka KHADC. Ka jingpyrshah ka jong ngi ïa une u Acting Chief uba mynta, iba kyrteng i Bah Kyntiew Borlang Sihmni, halor ka jingleh jubor lane ka jingweng jubor jong i ïa u Acting Sordar jong ka shnong Nongspung. Te na ka liang ka jong ngi kum ki riew rangbah, ki para nongshong shnong, nongshong thaw jong ka shnong Nongspung, ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba jur ha kaba ïadei bad kane ka kam ka jingleh donbor jong une u Acting Chief jong Hima Nongspung. Ha ki snem kiba la leit, kiba la bat hi une u Acting Chief uba wan mynta kum u Acting Chief jong Hima Nongspung, shibun ki jingeh, shibun ki jingïakynduh haba ïadei bad ka jinglong jingman hapoh jong Hima Nongspung. Nga tharai phi kum ki press kiba la, phi la ïohi ha ki por kiba la leit noh, naduh u snem 2019 haduh u 2020. Te kiei ki jingjia kiba la jia hangto, te ngi la ïohi la ki jong ki khmat. Te hadien la wan une u Syiem ba pura jong ka Hima Nongspung, ka la don ka jingshongsuk shongsaiñ. Te na ka liang ka District Council ka la thung biang ïa une u Acting Chief uba mynta. Te na ka liang ka jong ngi kum ki riew rangbah, ki paidbah nongshong shnong jong shnong Nongspung, ngi pyrshah jur ïa kane ka jingleh donbor jong une u Acting Chief uba mynta. Nangta shuh shuh la shu weng kam jubor ïa i Bah Lodra Nongsiej kum u Acting Sordar jong ka shnong Nongspung hapdeng ka jingshongsuk shongsaiñ ka shnong jong ka shnong Nongspung. Te ngi i ïa ka jinglong jingman jong ka shnong Nongspung, ki paidbah, ki para nongshong shnong, ngi i ba ki la don kata ka jinglong kaba ïa longdur, kaba ïa wandur ha ka imlang ka sahlang, ha ka jinglong jong ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Nongspung. Te u se hadien ba la wan une u Acting Chief, u la weng jubor ïa i. Nangta shuh shuh une u Acting Chief jong ka Hima Nongspung, ïa ka EC jong u la pynskhem ha ka 30 tarik bnai ba khyndai, bad la weng kam ïa i Bah Lodra ha ka 24 bnai ba khyndai 2024. Kane ka pynpaw shai ba une u Acting Chief jong ka Hima Nongspung u la leh donbor haduh katta katta. U leh marwei kane ka kam. Ym shym pat don ka EC, hynrei u la shu leh jubor tang marwei hi. Nongshong shnong jong ka shnong Nongspung, ngi sngew ban pynpaw hangne ba ngi pyrshah jur ïa kane ka kam kaba une u Acting Chief u leh. Kaba khadduh pat, halor kitei ki jingleh jong une u Acting Chief jong ka Hima Nongspung, na ka liang jong ngi ryngkat ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Nongspung, ngim kwah shuh ba ngin nang ïohi ïa kine ki jingleh donbor jong ki Syiem lane ki Acting Chief jong ka Hima. Ngi kwah ba ka shnong Nongspung kan don hapdeng ka shongsuk shongsaiñ. Bad ngi na ka liang ki para nongshong shnong jong ka shnong Nongspung baroh, phi hangne ngi ïa don tang saw ngut lane lai ngut ngi wan hangne. Hynrei ngim dei ba ngi wan tang ma ngi, ngi wan da ka sur jong u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Nongspung. Ngan pyni ïa phi, ngan pyni ïa ka jingshisha, peit katkum kine ki jingïasoi jong ki paidbah nongshong shnong. Hangne ngi la don lut ki jingïasoi jong ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi. Ym dei ba ngi don tang ma ngi kumne, hynrei ryngkat ki paidbah nongshong shnong. Te na ka liang jong ngi, ngi kyrpad ïa ka EC jong ka District Council ba la kumno kumno ka dei ban tuklar lane ban pyndep ïa kane ka kam ban ïoh noh ïa u sordar ba pura jong ka shnong Nongspung. Ngim don da kiwei kiwei ki lad, hynrei ïa ngi kum ki para nongshong shnong baroh jong ka shnong Nongspung, ngi kwah noh ïa u sordar ba pura jong ka shnong Nongspung. Te khyndiat ngin phai ha kaba ïadei bad kane ka kam, naduh u 2019 la shu don tang da ki acting. Ha u snem 2019, hadien ba la weng lane la suspend ïa u sordar ba pura jong ka shnong Nongspung, i Pynshngaiñ Borlang Warlaithma, la weng da une u acting chief jong ka Hima Nongspung. Bad haduh mynta la kot sha ka san ngut ki acting sordar. Te na ka liang jong ngi, ngim don hok tharai ba ngin jied lane ba ngin ïoh noh ïa u sordar ba pura jong ka shnong Nongspung. Khlem kino kino ki daw, hynrei ïa baroh ki acting la don hi la jong jong ki daw. Hynrei ïa une kaba sngewlyngngoh khlem kino ki daw, kino kino ki daw. Namar une u acting sordar jong shnong Nongspung, baroh ki nongshong shnong ki sngewtynnat bad ki ïajan, kam ïa don shuh kata ka jingïasngew liang sngew party ne sngew ei ei. Hynrei ka la ïaid beit ïaid lynti. Bad dei ha ka por jong une u acting sordar ruh ba la lah ban plie noh ïa ka college hapoh Nongspung ha une u snem ba mynta. Te ngi ki khun jong ka Nongspung, ngi baroh kawei ngi dap ka jingsngewdiaw. Ngi wan ban buh ka jingcomplain ha u EM naduh ka 4 tarik. Te ngi shu wan ban remind namar ngi la buh kane. Da kane ba ngi dei ban pyndep, la dei ban shim action, la kumno kumno dei ban pyndep ïa kane ka kam hapoh ka san sngi. Lada ym lah na ka liang EM ngi ngin pyrkhat da kiwei ki lad lynti. Hynrei haba ngi la wan kynduh mynne na ka liang u EM ïa ka, u Bah Pynshngaiñ Syiem, u la shim action hi haba ïadei bad kane bynta, ngi shu ban ai burom ruh ïa i. Te tang katba lah hi ngi la kyrpad hi ba i dei ban leh kloi. Te na ka liang jong ngi hi balei ngi wan hangne, ngi dap da ka jingsngewkhia bad ka mynsiem kaba sngew ktah haduh katta katta namar ba ïa ki nongshong shnong jong ngi, ngi naduh 2019 la shu thung acting shi acting. Namar ha ki por ba la dep ka la don ki sordar la kumno kumno ki la ïoh ban treikam la kumba 5 snem lane 3 snem kumta hi ha kwat ha ki por ba u Pynshngaiñ Warlaithma. Te dei kaba sngewsih mynta hapoh kine ki khyndiat snem ha ka jinglong acting jong une u Kyntiew Borlang Syiemlieh, u la weng jubor ïa u sordar ba pura jong Nongspung da kaba complain ba une u trai shnong ba namar ba u shongkha sha kiwei ki shnong. Te hynrei ngi ki paidbah nongshong shnong ngi la dap ka jingmyndum. Te u la weng, te hadien nangta ki paidbah ki sngap namar ka hap tu ka por ka dei ka Covid. Te la thung noh, la ban noh ban thung da ki acting. Hadien nangta la complain biang, la ham noh. Hynrei ngi ngim kwah kein ban ïaleh kam jaka ïa ka kam shnong kam thaw. Namar uwei u acting don teng teng bym dap ruh tang shi snem, don ba la dap ruh. Hynrei tang ban pynïaid ïa ka kam development jong ka shnong ka thaw la sahkut noh namar ka daw ka long ba ka jinglong ka jingweng acting man la u snem. Te ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba jur khamtam ïa ka jingleh donbor jong u Syiem. Katkum ki kot kiba ngi ïoh na ka District Council, ha jingïa ka dorbar kaba la pynlong ba um shym la pat rai ïa kata ka jingphiah shnong, hynrei kaba sngewlyngngoh kaba ngi ïoh mynta ka long ba ha ka shnong Nongspung hi ym pat ju don kata ka jingphiah shnong. Bad kam pat ju don hi ruh kata ka jing la long kata dorbar ban phiah noh ki shnong ki thaw ban ïa lait noh ki shnong Nongspung. Hynrei hangne ngi paw shai ba la ïoh ka jingmynjur na ka Office of this Executive Committee, Khasi Hills Autonomous District Council, Shillong. Ha ka 8 tarik bnai December, ka phang ka jingmynjur. Hangne la thoh ba ha u Acting Chief Hima Nongspung, Nongspung Syiemship. Ka phang ka jingmynjur approval ïa ka shnong Laitlarem, Dillingim, Wahrynkhar bad Nongspung West, Nongspung Syiemship. Bad la mynjur ruh ïa ka shnong Rinem bad ka Lyngih. Hynrei baroh shi katta ngi ïa kine ki nang da hap beit ha u juh u sordar, kine ki dong ki nang hap beit ki dong. Hynrei kaba sngewlyngngoh kaba long haduh mynta kine ki la ïoh la ki jong ki shnong. U paidbah mynta u sah ha ka jingdum. Mano ba la leh ïa kane, hynrei la leh shu leh donbor da u Acting Chief. Te kaba sngewlyngngoh mynta la thung ïa u Acting Sordar ba mynta u dei Bah John Watbon Kharmandai. Te mynshuwa ki ong u dei u John Watbon hi ba complain mynshuwa ba ïa u acting, ïa u sordar ba pura ba um dei u trai shnong, um sah shuh sha shnong sha thaw, ba um dei shuh u trai shnong namar ba la ïoh lok shawei. Hynrei phew seh mynta la thung pynban ïa uta hi u ba ma u dei na Nongspung, hynrei ka lok kam shym la dei na pdeng Nongspung, hynrei kaba sngewlyngngoh ïa uwei um long ïa une u long. Hynrei kaba sngewlyngngoh, hynrei khlem kano kano ka jingcomplain hi ruh ïa une u acting sordar shnong bad la shu weng. Te kaba sngewlyngngoh eh ka long ngi ki paidbah, hynrei ha ka dien kata, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingshah pynhap noh ïa u acting sordar ba mynta. Na ka liang u acting sordar u la lum la wer ïa ki paidbah, te ngi la ïa don ka jingïakynduh lang ba da kawei ka sur na ka liang jong ngi ngim kwah shuh ban nang ne shakhmat ba ngin shu ïa jied acting sha acting. Ai ba ngin ki trai shnong kin jied noh ïa u sordar ba pura. Lane lada ym lah da ka ban leh da kata ruh ngin leh kumba leh ha ki por ba la dep da ka election. Lada jop mano mano ruh ngi hun khnang ba nangne shakhmat ai ka shnong jong ngi kan ïaid beit ïaid ryntih nangne shakhmat. Te dei hi ne ki bynta ba ngi la kyrpad ruh na ka District Council lada kim lah ban leh ei ei namar ba ïa kam shnong ka dei ka kam ïa kam im. Bad hapdeng mynta ruh ngi don ki kam kiba bun kiba ka shnong ka hap ban pyntyllun ba khamtam eh haba plie kane ka college jong ka Nongspung Higher, mynshuwa ka dei ka Higher Secondary School Nongspung, mynta ka la plie college mynta hi u snem. Te ngim kwah ba kane ka college kan shu dkut noh ha kane ki snem ki ban wan lane ki snem ha une u snem. Hynrei ngi kwah ban bteng na kane na ka por sha ka por khnang ba kan ïoh ban ai jingmyntoi ïa ki shnong kiba marjan ban khnang ban kiew ha ka ïoh ka kot. Hooid. Na ka liang jong ngi ngin hap wan tur hi namar kane ka dei ka kam ïa kam im jong ki paidbah kiba shnong Nongspung. Te ngi kyrpad da kaba sngewrit eh ïa ki bor ba rit peit jong ka District Council ba kin shim khia haba ïadei bad kane ka kam, haba ïadei bad ka kam jong ka shnong Nongspung.